bakla jong ka ne bakla ki paidbah ba share video ne? Video bakla jong ka kine ba ai solution. Paralok baroh, nga kwah ban kren shaphang ka jingkren jong i Bah Pyrtuh. Haduh mynta kine ki snem ngam pat ju lap mynno mynno ïa ka jingleh kumba leh ine i kong. Nga don ka proof ba mano ba sdang ïa kata ka jingpost video bad mano ba leh ïa kine nyngkong nyngshap eh. Ha ka jingshisha nga kwah ban kren ba hashwa ba phin ai FIR ïa ki khynnah samla Khasi, phi dei ban kylli bha shuwa na ki bahaïing. Namar nga tip ba phim dei ki bahaïing. Lada phi dei bahaïing, jingshisha phi dei ban sneng ïa la ka jong ka khun, sneng ïa la ka jong ka kur ka jait. Ïa kata ka jingkren beiñ kiba bym lah shuh ban shah ïa kata ka jingkren beiñ kren khoh jong ka ïa ngi ki para Khasi. Ngi sah shane sha Bangalore naduh u snem 2012 haduh mynta kine. Ngim pat ju don ba kat kito ki khynnah kynthei, khynnah shynrang, ba don paralok, ba ïalang samla shane shatai, ba ïaid sniew katno katno ruh. Ym don uwei ruh ba pynpaw ba thad burom ïa kiwei. Hynrei barabor ki leh ïa lade bad kin ym ju thad burom ïa kiwei kum ma ka. Te ngan kren ïa phi khyndiat haba phi ong ba kiba pyllait video man ka por. Jingshisha ba nga baroh shi katto nga shu sngap. Hynrei mynta nga hap pyllait ba ine i kong im dei i Anisha Tham mo. I dei i kong Sylvia ba dei na thaiñ Pynursla. I ong mynta kane i thok ïa ka shnong. I thok shibun nalor kato ka video ba la dep pan map napoh KSU, napoh ki social media, lyngba ki call, lyngba ka KSU jong kane ka Bangalore Circle. Shano kata ka jingpan map bad kaei ka jingtreikam? Hato ka la treikam kata jingpan map jong ka? Peit kito ki video ba la dep. Hato ka leh kumno? Bad mynta hato ka kren biang kumno ïa ngi Khasi? Phi ai ujor pyrshah ban phah kem. Ïa kata nga sngewthuh. Wat u hynmen jong ka u ong hana ba dei da ka jingbakla jong ka. Phi ong ba bakla ma ngi ki paidbah. Hooid, nga te ngam pat post video ei ei na bynta jong ka namar nga la shu sngap. Nga sah lang shane sha Bangalore. Nga sah lang ha Bangalore naduh u snem 2021, u bnai May. Tang katno bnai eh ka sah lang bad ngi. Namar kata ka story jong ka ngan ïathuh mynta ka long ba ka trei shane hapoh jong ka company fashion denim hangne hapoh Bommanahalli, Begur Road, Bangalore. Nga kren shai ïa kane ba ym dei ba bakla ki paidbah, bakla ma ka. Ba wan sngewthuh bakla. Phi, nga tharai phi la tymmen ka longrynïeng jong phi. Hynrei ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka dang khynnah shibun ban ïa nga. Hato phi la jia ïohi na ki video jong ka ba nga la post ha ki YouTube kiei kiei? Hynrei tang na ka mynta ka sngi ba nga ïohi ïa kane ka video jong phi ba phi post lyngba u Nongsaiñ Hima ba ong ba ka long be-aiñ lada ngi thad ïa ki kynthei. Ym dei ma ngi ba thad, ma ka hi ba thad hi ïa lade. Hato ka dei hok tang ïa ki kynthei seh ban shong ban sah hangne hapoh pyrthei? Ïa ngi ki shynrang kim don hok shuh seh. Phim don shuh ka jingsngewsynei. Khamtam ma phi lei phi dei u briew jong ka balang, u nongïalam jong ka balang. Phi sngew kumno namar kane ka jingleh jong kane ka briew? Phi kwah ba ka jingsniew kan nang kiew? Lada phi kwah ka jingbha, sngewbha, kren ïa ka, sneng ïa ka, phah wan sha Shillong lane phah wan ha shnong bad lyngba ki shnong ki thaw, lyngba ki kur ki jait, phah pan map. Bad hadien sa ong ïa ka social media ban phah delete baroh khoit kito ki video. Nga dap da ka jingsngewkthang haba nga uba sah lang shane, ngi sah lang hangne ha room baroh khoit ngi long lai ngut. Wan ma ka ka la long saw ngut. Hadien pat de ngin ym shah shuh ïa ka tang na ka daw ba ka leh jakhlia. Lada nga khlem kren ïa kane, nga trai ka nang kiew shakhmat. To nga kyrpad ïa ki briew kiba post bun jait, ba leh khlak laiphew jait, ba kin delete noh. Hynrei khamtam ïa ka nga kwah ban kyrpad ba ka dei ban delete noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka ba ka ban kren beiñ shi kren beiñ man ka por ïa ngi ki para Khasi. Ma ka ruh ka dei ka Khasi te. Hato khlem sngewthuh? Khamtam ma phi lei ba, nga tip phim dei ei ei re na liang jong phi bad jong ka. Namar lada phi dei, balei pat de sa ka long kumne? Balei phim sneng ïa ka naduh na ïing? Hato ka khiew jia jong phi ka khaw pot? Kumno phi wan ong ba ka khiew jia jong kiwei ka khaw pot? Nga tip ba phim dei. Nga tip shai kata ba phim dei. Dei na ka daw ba phi kwah burom, nga trai. Te ka jingkyrpad jong nga ïa phi ka long ba la kumno kumno, sngewbha sneng shuwa ïa ka bad sa ong hadien ïa kiwei. Ka jingmut jong nga ka long tang kawei, ba lada ngi la ïohi ïa ka ba ka la poi shnong lyngba ki shnong ki thaw, lyngba u khun Khasi Khara Hynñiewtrep jong ngi, Hynñiewskum jong ngi, u la ïoh pdiang markhmat ïa kata ka jingpan map jong ka hapoh shnong hapoh thaw, ki kur ki jait. Ngi sa ngeit lada long haduh katne, kan ym long da lei lei ruh kata kaba bha na ka bynta ka jingreport jong phi ba ki briew to peit na Facebook, to peit na Instagram, to peit na ki YouTube, ki ong kumno ïa phi na ka daw ba phi pyrkhat bakla. Kawei nga kwah ban kren ba nga ïohi napoh Instagram. Hapoh Instagram jong ka ka dei Anisha. Hynrei ka kyrteng jong ka ka dei Solvia. Ka dei na thaiñ Pynursla. Hynrei ka ong ba dei na ei, mynta kane ka pher bakla ka bak. Te namar kata nga kwah ban ong ba hashwa ban kren da pyrkhat, ngam tharai ba phi shet ïa ka bam lajong bad khawpot ba phin sa wan ong ha kiwei ba o ka khawpot ka ja jong phi. Da lei lei ruh kam dei kata ka jingsngewthuh jong phi. Nyngkong shap ka post lyngba ka WhatsApp group. Hadien ka post hi ma ka hapoh Instagram. Hadien nangto ynda la saphriang ka video, ka sa sdang leh live video lyngba ka Instagram. Kren beiñ kren khoh ïa ngi para doh para snam. Hato nga ngan kren beiñ ïa phi lane shu buh mynta ngan tim ngan tla ïa phi, phin sngew kumno kein ba? Ngi para doh para snam ngi shu kyrpad ïa phi lada long kaba lah, sngewbha sneng shuwa ïa ka. Wat nym kren ïa kata kaba tam, hynrei sngewbha sneng shuwa ïa ka. Ong ïa ka ban ïeng da la ki jong ki kjat. Lada ngan pynpaw mynta lei te, ma ka naduh ba ka sah shane, naduh ba ka sah shane, kam don ka por ban leit bylla. Phi tip, ka shu jah miet na ïing man ka por. Haduh ba shah beh na jingtrei. Phi don shatei sha Shillong, phim pat tip ei ei, phim tip ïa kaei kaba sha lyndet. Ngi ba ïohi la ki jong ki khmat kumba ong ba ban ïa U Trai kham ïohi shuwa kiwei. Barabor kata. Hynrei ngim ju kren ei ei, baroh shi katta ngam ju don kata ka jingkren ei ei. Mynta ba man seng hap kren. Kiba ma ka ka la kren beiñ kren khoh ïa ngi lyngba ki video nga don. Namar hapoh Instagram ruh nga la don paralok, kawei ruh ngi la sahlang. Ha ka khamtam ki por ba sahlang shane lei, ka la phah leh Aadhaar card ïa nga ruh. Tangba ha kito ki por ba phah leh Aadhaar card ma ka shane sha Bamnali, ngam poi pyrkhat ba ka dei ka briew kaba kan sa leh bad pynlong ïa ngi haduh kat kane kane. Te Ngam da kwah ban bun ïa than. Namar nga dang don kine ki kot ba pha leh Aadhaar card ma ka ïa nga. Nga tip shai ïa ki jinglong jong nga khynnah shane sha Bangalore. Ngi ïa sah lang shane jingshisha. Ma ka bad kato ka don kawei kaba dang sah haduh mynta mynne, ka dei na Pynursla hi. Bad lada donkam phi lah ban inbox lyngba ka comment. Namar mynta nga tip ba kane ka khynnah ka sah tang ha ïing ba ka leit shong shakri man ha kane jingshisha. Ka la pan jingtrei na kawei ka khynnah kaba sah lang bad ngi. U number phone ïa uta u briew uba kyrteng u Bah Tom, ba shong ba sah shane shajan Indiranagar. Hynrei tang na ka daw ka jingleh jong ka ma u ruh u la beh. Hadien ka la shu kyrpad ban wad jingtrei. Te hadien hangto pat de nga ïohsngew namar nga ruh ngam da close than haduh katta. Namar ngi shane ngi wan bylla, ym dei ba ngi wan ban ïalorni iwei halor iwei. Ngi shane ngi wan sdang naduh ka pule puthi haduh ban da trei da ktah ruh. Ngim don por ban ong ban thad burom ïa kiwei, wat ïa lade ruh ngim lah. Ka jingeh ka long ba lada leh sniew don ba ïarap, lada leh bha ym don ba ïarap. Namar nga lap shibun khamtam ïa kane ka jingkren beiñ briew ïa ki Khasi jong ngi, naduh u Dkhar haduh Khasi, la sdang nangkiew nangkiew mynta lei lei te. Lada don shuh shuh kiba ïarap kumne lei lei te. Hadien habud kine ki kynthei ba sah shane, nalor ba ki la dei lypa na ka 90% ki briew kiba la long jyrsieh ha kata ka jingsngewthuh bakla jong ki. Te ki nang ïoh bor shuh shuh lada ym don ba peit ïa kane te. Nga kyrpad jur ba khamtam ma phi u riew rangbah, to sneng to kraw, to kyntu ïa ki. Khamtam lada phi leh kumne hadien habud, ngam tharai ba ki bahaïing hasem lane ki briew kin nud shuh ban nang phah skul lane phah wan trei phah bylla ïa ki shane shapoh Bangalore. Namar ki la ïohi ïa kane ka style ba leh ma ka. Ka jinglong kaba pyni ïa kata ka jingsniew ïa kiwei. Lada dei ba ka leh tang ïa lade bad kan ym thad kumne, ngi lei lei te ngin leh aïu? Namar ngim dei ki briew kiba lah ban pyntieng ja ïa ka. Te khamtam haba nga ïoh ïakren bad ki bahaïing ki ong kumno ba kane ka khynnah ka shait tam sneng naduh na ïing ruh. Ka dei ka khunswet, wat la katta ruh ka dang tam sneng. Haba nga ïohi kumne nga sngewsih, khamtam haba ngi para khunswet, nga kwah ban ong ba sngewbha wat nym ailad ïa ki briew kiba kwah ban pynsniew ïa la ka jong ka jaitbynriew. Haba ma phi lei lei te phi la tip, kumno phim lah ban tip ïa kane ba kaei ka jingsniew, kaei ka jingbha? Haba ma ngi ngi sah shabar sha jngai na la ka jong ka ri, na la ka jong ka state, ngi sngewsih ba ïohi kum kine ki jaitbynriew ba jlei ha ka pyrthei. Ha ka jingsngewsih ba nga sngewpoh haduh katta katta ba nga sah shane sha Bangalore tang na ka daw jong ine i khynnah ba nga hap ban kren ha kane ka video mynta. Nga khlem kren ïa ka jingsniew. Nga kren na bynta ka bha ka miat kiwei ki ar. Kine ki kynthei kiba dang sah mynta shane ruh haduh ki ong ïa nga ba wat kine ba sah lang mynta hangne ruh ki ong kumno. Ba sngewbha phone ïa ka. Hynrei nga ong ngan phone kumno haba ïa ka number ba ka bat man ha kane ka la delete syndon bad ka la bret SIM card ruh. Ngam tip kaei kaban jia hadien, hynrei ïa kaba mynta te nga kyrpad eh ba sngewbha sneng shuwa ïa ka, sa kren hadien ïa kiwei. Tang kawei nga kwah ban ong ba kito kiba ym pat subscribe, sngewbha sa subscribe lang kane ka video jong nga. Bad sa comment lada don kano kano ka jingbakla. Bad sa ai like lang ruh. Khublei shibun.